Kejingmi kejing persya na Atiar Dorbar Shnong kata ka pernai bat masih ujo ya kejing Thaw Shnong Thymmai ke tip kum kemausau da ka Khasi Hills Autonomous District Council kala penlang yo ba lambor malngyang MDC ke Nongkrem ban Pynshai nau ba penyat sing CEM Chief Executive Member ka Council haka janmit jong ka pratarik ukula lingkot arja arpusan. Habakran sikilat pathai kubor uba lambor ulaong. Baya kete kejing penjari hukum Thaw Shnong Thymmai ya kemausau lasoi do ba pensengan NCM hakapor ba no ya kakam kubu Deputy Chief Executive Member ka Council ubari pet ya ketenat ilaka. Ulaong bakat kum ka KHAD Administration of Ilaka Act kat kandai spa kandai puway ka KHADC kat kum ka Section 3 lakado baban Thaw Shnong Thymmai .gam kejing menjur ka Shnong kemi. Dakabapen pau buun sa pajing top yang show Chief Executive Member ubat lambor ulaong. Buun sa Ïakren banyak bat Atiar Dorbar, bat kumju bat CEM kahima Kyrwoh, Halor kani kakam. Kumban syukro bahaka nyau tarik ukala lingkot arja arpusan, ubat penyat sing CEM habakran sikilat pathai kubor, Halor kejing persyak kita ki Shnong ulaong. Bamar ya yoi ya kejing keno ulawat banyak naka council, haka bala syam, bakajing pan Shnong daka kur kar kongor kadai kabar nadu usnam arajar kanrio, daka babenrap, baka kambishar kadai haka council. Ulaong bahadian kejing persyak na Atiar Dorbar Shnong, Halor kejing dawa Thaw Shnong ke council kala court hearing, bat lapa wanra iki court kisla, haka baka office kala syam, baki biang lot ki court kisla ke kur kar kongor, bat kumta kala let la ka kamram ban Pynshai. Kumu nomikmat siapa ka yen Dorbar jong ka this council, ya ka ba musim la yo kono kejing atip ka bajanai, tat hadu benda yo ya kejing pentip da ka liang jong ka Dorbar Shnong, ja pom pernai pat ha ju por ya kejing pentip yang ki Nongkrem jong ka Dorbar Shnong jong ka masih ujo. Ti hadin bangala pule bat sani bha lo jong kani kejing mi jong kani ka Shnong Mausau ate hapo Lot Smith nakaliang ka jong ngala da Nongkrem da Pynshai yaki parlok ba nganya shikmat hagaban ya penbet nam ta jong kani ka kam hangtei kadai menta kala long haki South League mamla kamut like takhu apning jong kani ka atli Shnong kabar kamut kala itakhu bat ka hima nanta klaya sabat ka this council te kajing wan jonga menta kasngi ban wan ban ya kajing Thaw da Pynshai gitar mga kwa banyo ya kajing Shai Halor jong kani kajing wanra jong kapapaw ka kateng basain hangto kamut kapaw bit kajong Deputy Chief Executive Member na bubrom iba Pynshai iba pensengan and CEM te ngampat GE long kum gitu ki order ban mi insya berbor si mi bit na Joint Secretary beripet segi ilaka ka office jong kinong Nongkrem hangto tenrei ka ba hala ka ba daipet kami teman ka approval ka buwan haka order ka pa bit ka teng jong ba pensengan te kajing wat tip kalong bit ka Pynshai kitar kalong ba nakaliang jong ipaiem bulan Dr. Balajit sin CEM impat kinukuno ka recommendation halo bili kani kajing manwanga ya Shnong ka Thymmai tenrei klasyu ya kaya no to da kajing penstat income manwanga ya Shnong Thymmai ten nakaliang ka jonga ngala Ïakren bah da Pynshai kitar mangikwa ban solve ya kani ka problem banwanga biang ya kajing ya penbet ya kajing ya sutu apateng jong kini kajing ya wit badan mentah kumbalong apo antay kasi nang pernay pat apo masih te ngan up ilapan por banyo kan penbet te ngan ay biang sa kuy ka jing Thaw lagalong bang hapanya ringkat bat ki breu junga kibudan apo ka an ban lechakmat na banta kumno ban wanra biang penbet igni kanum kram bami hangte apo kathay ko dan di section tiba Pynshai di CEM ya ka section lai section 3 jong ka Ilaka Act ka Pynshai kitar bangi hapyo ya ka jing Thaw shwa ka jing menjur na ka Shnong kami kata kadai ka ba masikwa ban pusno ni por te nakaliang ko jonga kum u nong yalam pat kum nong mikmat ko ki pa ba legit kila ibit yang ban ya simenta apo kani ka
lempung jong ka panya kit ya ba ya kom MDC po ka district council kadai ka kamram jonga ban pentingna ba ki gidi ban ya be namar ba komban chupan kan mau se tu man chupan kan mau kadon ka jingjia polajia ngile nagdang jongi ngibu iki mau pot mosam ngalibu iki mau bena hakapor ba wasam upan kelai ki signboard na Meghalaya si Assam ang tipo kanapura kum kitubi ngiyong ka council ka madneda yano ngiyada ya ka khandaw ka siap la jong kay dan ray ombangin wanra ya gajing ya phejimut hapadeng ka council bat ki nong panya jong ka Shnong atha nikwa bagandon ka jing trilang layo banyakan bat ki ngaya yo banya pasyaw to nakalang ka jonga kamot nganom siyang thai ngan hap banya don sa kajing kendo ringkat bat ka office jong i CEM yung Nongkrem ringkat banganya bani kendo pat sabat kinigi atli Shnong kuno bangnya ya tengam keno ini ani ngong ayanga ya ka clear picture no kabari belong black and white da ka habashit habashay bahagno kaduro lawan ra ya kinigi Shnong ngamdon jing pasya ini ro lakadon ka jing bet kumon ngimdon ni tan ray banga jusna ko kamlong kumunong yalam kadai hi banga nam kami shikmat namakin phai khmat chano kung kabing kong hi kinam phai khmat chaw nong yalam nga kum noilam kamot kan hapan pani ya kanuksa ko ba bangan hapan pandi kana bagay bro hinne bit dagajing ba habaka he Shnong kamot ka judan gajing pia tenre kadon pat upot kin kamot ngi hapan nyo ya gajing menjur naka kami ka Shnong kami syaba pinmi ne pagtan kha yaki Shnong khon kamot kata gadi garukom pet rukom kami namar ngi don hangni kamot yong bangin don hangni podba apha bangin wanra ya kata ji trelang hapdeng jong the council bat ki Dorbar Shnong bani trelang bat ki CEM ki hima ki bophe hagbide bat kani ka kam tinagling jonga ngaso kita hi ki ba ko ban pa ni ka por bangi di ban yaidon bet kini ka ji trelang hapdeng ka council bat ki Dorbar Shnong ki bophe Habathin, pej bahaki ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam, duna ki eki batte ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka iron la Ïakren diat bat ka bathau bha. Kam kata i ka dur jing ki mar bam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya